Uwei pa uwei baroh katkum ba u la pdiang ïa ka jingai, kumta kein un sam ïa kata paralok hi kum ki sordar babha, ka jingai ei ba bun jait U Blei. Lada uno uno ruh u kren, un kren kein kum ki jingong U Blei. Lada uno uno ruh u leh basan, to un leh kum na ka bor ba ai U Blei. Ba ha kiei kiei baroh un ïoh pyndon burom ïa U Blei da U Jisu Khrist, ha uba to long ka burom bad ka jingsynshar sha kiba bymjukut, bymjukut. Amen. Katei ka ktien jingai kaba thoh ha katei ka dkhot ba 10, ka dei kaba pynkylla ka ktien Greek charisma, ïa kaba ka don ka tynrai na katei ka ktien jingai ei kaba mut kein ka charis. Mut kine ki dei kita ki jingai kiba ma nga phi ngim dei hok ïa ba ngin ïoh, hynrei ha ka jingkhraw jong ka jingïeit, ka jingai jong U Blei, u ai kine ki jingai. Kynmaw, man uwei pat uwei, man kawei pat kawei kaba ngeit, ki don la kumno kumno kawei shaneng ïa ka spiritual gift. Ïa ka jingai ba kynja mynsiem jong U Mynsiem Bakhuid kiba u la ai kane ka sngi ba ma nga phi ngi ïoh ïa ka jingpynim. Ngi don. Bad ïa kine ki spiritual gift la ai na ka bynta ban leh aïu? Te ka jingthmu jong ka jingpyndonkam ïa kine ki spiritual gift katkum na Rom 12, nyngkong Korinth 12, Ephesos 4, ka dei ïa kine ki ar tylli. Kaba nyngkong ban leh aïu? Ban pyndon burom ïa no? Ban pyndon burom kein ïa U Blei. Bad ba ar pat, ka dei ban leh aïu? Ban tei ka met U Khrist. Hooid, u Petros u ban bha tang ïa katei kaba nyngkong, hynrei u Paul u ban ïa katei baroh, baroh ar. Ka jingai kiba kynja mynsiem kiba U Blei u la ai nga phi, ka dei na ka bynta ba ngi kein ngin tei ïa ka met jong no? Jong U Khrist, bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Blei. Kynmaw, ki jingai ba kynja mynsiem kiba U Blei u la ai nga bad phi, ki dei na ka bynta jingkiwei, ym dei na ka bynta ïalade. Kynmaw ba ban jop ïa ka pyrthei, ban jop ïa ki mynsiem sha U Blei, ban ngin lah ban pynlong shynrang ïa kiwei pat kumba ka ktien jong U Blei ka dawa. Ngin ym lah lada jia ba phi kiba ngeit phi shaniah tang ha ngi kiba phi la kyrshan. Hynrei ka dei ka kam jong ka jingïatreikam lang baroh. Namar la ai ka jingai ba kynja mynsiem la ka kumno sha baroh. Ka dei ka ktien sordar, oikonomoi, ïa kaba la pynkylla na ka ktien Greek. Ka thoh ka mut ïa u, u dei uba shakri kum uta u nongpeit nongkhmih jong ka ïing lane u manager jong ka ïing. Une u briew um don ïa ka spah na lade. Hynrei u la sam ïa kata ka spah jong u Kynrad katba kum ka mon jong u, katkum ka jingktah jong u. Te ma ngi ngi dei ki sordar kiba U Blei kein u la buh na ka bynta ma ngi pyndonkam ïa kita ki jingai ba kynja mynsiem ban tei ïa ka ïing ka jong U Blei. Lane ban tei ïa ka balang U Khrist. Bad ruh kumjuh kein ïa kaba ma ngi kein ngin pyndon burom ïa U Blei da kita. Lada U Blei u ai shibun bha ki jingai ba kynja mynsiem, U Blei u la ai ki ha phi, phin leh ïa kane ka kam. Bad ha kawei ka sngi phin hap ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei, phi pyndonkam hok ne em ïa kita ki jingai ba kynja mynsiem. Ngan pynkut noh da kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa phai sha kine ki ar tylli ki nuksa, kumno ba dei ban pyndonkam ïa kita ki jingai. Na ka dkhot ba 11. Ong lada uno uno ruh un kren, un kren kein kum ki jingong jong no? Jong U Blei. Ka jingkren hangne ka mut kein ïa baroh ki jingai kiba kynja mynsiem, kiba kham bun bha ka kam ba leh dei ba shu kren. Ai nuksa kum ka jingïathuhlypa, ka jingkren thylliej, ka jingïalap, ka jinghikai, lah ban dei ka jingrwai, lah ban dei ka jingphla. Ka dei ka jingwei na ki jingai. Ha kawei pat ka rukom ïa kata ka ktien, lada uno uno kein ruh u kren, u kren kein katkum ki jingong jong U Blei, ka mut haba phi kren, haba phi pynmih ïa ka ktien na ka shyntur jong phi, to ai ba kan ïadei bad ka ktien jong no? Ka ktien jong U Blei. Nangta kaba ar, ba kano ka rukom ngin pyndonkam ïa ki jingai ka jong ngi. U Petros u ong lada uno uno ruh u leh basan, to un leh kum na ka bor ba U Blei u ai. Phi tip ne em, ki don ki jingai kiba kynja mynsiem kiba shu kren. Bad don ki jingai mynsiem pat kiba shu leh bym donkam ban kren. Baroh ar pat ki long kiba donkam. Ki jingshakri kiba shu leh da ka kam, ka kynthup kum ka jingai jingïarap. Nangta kum ka jingpynkhiah, ka jingpynpaw lehse, ka jingisynei, ka jingleh isynei sha kiwei, bad kumta ter ter. Tip ïa kane kawei pat, ka jingthoh jong u Petros ba ka thymmei jong ka jingshakri ka dei ban wan na ka bor jong U Blei. Ka thymmei jong ka jinglah ban shakri ïa kane ïa katai, katba kum ka jingai ba U Blei u la ai ha nga phi, ka dei ban wan na ka bor jong no? Na ka bor jong U Blei. Ka jingshakri kaba la leh da ka bor briew, bad na ka bynta ka burom briew, Kum kata ka jingshakri ka sa wallam, ka sa poi sha ka jingthait noh, ka sa poi sha ka jingpynjah noh. La don ruh kiba na pdeng kum kita lehse hangne nga sngewsih ïa kaba ngan ong. Kiba la ïashet rhem ba nangne na khmat, hynrei jah noh pat. Eh? Balei? Peit ïa uba phi ngat ha kane ka jingriam ba phi leh ïa kato ka jingshakri da ka bor jong phi bad na ka bynta ka burom jong phi. Bad kaba kham sniew lei, ha phi leh na ka bynta ka bor bad ka burom jong phi, kan pynkyntiew skhong ïa ka mynsiem ba sarong. Husiar para bangeit. Husiar. Petros u pynkut ha ka dkhot ba 11 u ong ïa kine ki kyntien. Ha uba long ka burom bad ka jingsynshar sha ki bymjukut ki bymjukut. Ïa kane ka lain la ju khot kein ka doxology kein, ha ka ktien phareng ïa kaba ka mut ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. Ki doxology ki kynrei bha ka jingthoh jong ka Testament kaba thymmai. Bun sien ki nongthoh jong ka Testament kaba thymmai la ong ba ki ju leh kumno, teng teng hapdeng jong ka jingthoh jong ki, ki ju thoh ïa kane ka doxology. Ki dang kren ïa kata ka point, ki kdiah khyndiat, ki wanrah da kane ka doxology, nangta ki sa bteng biang ïa kata ka point kaba ki kren. Kum ka dak jong ka jingai, jong ka jingïaroh ïa U Blei. Ha kane ka jingkren jong u Petros, u pyndonkam ïa kane ka doxology kaban mut kein sha U Jisu Khrist. Ha kitab Jingpynpaw lynnong ba 5 dkhot 13, ka doxology ka dei sha U Kpa bad sha no? Sha U Khun. Nangta kham bun sien pat kane ka kyntien, ïa kita ki kyntien, ki doxology la ju pyndonkam kein ïa kaban mut kein sha U Blei uba U Kpa. Hynrei pyndonkam sha U Khun ne sha U Kpa ne wat sha U Mynsiem Bakhuid ka long kumjuh hi namar ba ki long lai, uwei U Blei. Ha uba long ka burom bad ka jingsynshar sha kiba bymjukut ki bymjukut. Amen. Ka mut aïu amen? Ha? Kumno? Trai ba kan long kumba la ong ne kumba la ong kumta, dei. Asha kane tu khana. Lehse don na pdeng jong phi ba la tip biang, ïa phi tip biang ruh kum ka jingpynkynmaw. Ngam tip ka dei ba jia shisha ne em ne, hynrei tai ba ïeng ithuh khana. Ha kawei na ka jingïashong ïakren ïakhana. Ïa don kawei ka longïing kein kaba la khot kein sngewbha ïa ka balang na ka bynta ban pynlong jingïaseng ïing na ka daw u khun u pass bha. Bad u la ïoh admission ïa ban pule shabar. Te ki la wan kita kein ki nongïalam balang namar ba para bangeit khlem ïa poi, poi tang kita ki nongïalam balang, poi tang khyndiat ngut, tang kat kita ki briew ban shim program hi. Te ynda la wai ka jingshakri, shibit uta u nongïalam kein kata ka jingshakri u la ong. Te mynta namar ba ka ïing ka la tyrwa kein ban ai bam ai die. Te uta u nongïalam u ong, te mynta to ngin ïohsngew ïa ka jingduwai na u kpa jong ngi, na u kpa jong ka ïing. Kum ka dak jong ka jingkyrkhu ïa la u khun, shuwa ïa kaba un leit kein sha ka jingpule. Te u kpa u la saw kyrang, um sngewthuh sngewthaw, shu la lymwir namar u dei u briew bym ju duwai. Te shibun bha kum kita ki para bangeit kiba ïeit ban khot jingïaseng ju duwai para la jong. Te kaei kaba jia, te nong em um sngewthuh, kaei kaba jia, u la duwai, u la duwai. Katno katno ruh um ong amen. Ka daw ba um ong amen namar u klet ïa ka ktien amen. Kaei kaei kaba la buh ha jrong jong ka miej, ka doh syiar, doh sniang, nangta doh kha katba don na list lut namar um lah ban kynmaw ïa ka ktien amen. Duwai sa kane baroh khoit ba don hangto baroh khoit. Haba ka uta u khun ba shong ha marjan jong u la ym ong amen shi amen namar uta ne pynlong. Ong noh amen se. Kata te balei ka war jong bneng am lap. Ba balei namar ba uta u kpa u pyrkhat ba ngi hap pynkut ïa ka ktien amen ka dei ka ktien jingpynkut. Kam dei. Amen kam dei the end. To ai ba kan long kumba nga la buh ïa ka jingkyrpad. Haba ong amen hangne, to ai ba kan long ka burom bad ka jingpyndon burom ka ïa ka kyrteng jong no. Ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist sha kiba bymjukut ki bymjukut. Kam long kaba sniew ba phin ong amen. Haba phi kein phi ong amen ïa ka jingshisha jong ka ktien jong no. Ktien jong U Blei. Te ba ju ong amen kulmar ho. Ïa shibit ngi leit pynïap briew noh. Amen kum kata te ym long. Kum kata te ym long. Te haba nang ban ong amen tang ïa kaei kaei kaba dei ban ong. Hynrei mynne shu ong amen kulmar.